kur longtrai lai kynthei jong ka Raid Shabong Khyrim Syiemship hynnin ka 29 tarik Naiwieng ka la pynithuh kum ka dak da kaba pynkup burom ïa u Sordar u Bah Hering Khongngai uba la shah jied dang shen ha ka election jong ka Raid. Ha kane ka jingpynkup burom ïa u Sordar la wan ban sakhi lang u Syiem Rangbah ka Hima Khyrim u Dr. Balajied Singh Syiem ryngkat u Syiem Barim ka Hima Mylliem u Paiem Laborious Manik Syiem bad la sakhi lang ki khun longtrai ka Raid Shabong. Ha kaba kren ha ka jingpynkup burom u Dr. Balajied u la ong ba ka Raid Shabong ka la ai ïa ka rai kaba shai ha ka election ban pynjop ïa u khun trai ka Raid. U la kyntu ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ka synshar khadar hapoh ka Raid da ka jingsngewthuh jingmut ban sngap ïa u duk u suk bad ban pynneh ïa ka ruti dustur kiba la buh u longshuwa manshuwa. Na ka liang u Sordar u Bah Hering u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa baroh kiba la pynlong ïa ka jingthmu kaba jop. U la ong ba kum u Sordar u ïeng ban ïada ïa ka riti ka dustur namar ha kaba im ka riti ka dustur ka im ka jaitbynriew. U khot ïa baroh wat ki bym kyrshan ruh ban ïatrei lang ban pynkhlaiñ ïa ka Raid Shabong. Sawdong ka Raid Shabong ale sha jingïapynburom. Kin win ki khlad, kin khih ki mar. Sa shisien pat kan ïeng ka dak. Kumba phah kin win ki khlad, kin khih ki mar. Sa shisien pat kan ïeng ka dak. Tad kaba mynta haba ngi la ïaid sha palat jong ka sahit ba ngi la shang ïa katei ka haw haw baroh kawei. Don uba la nud ban ong haduh ban ong nga la shang ïa katei ka haw haw baroh kawei, ngam pat ïohi ïa U Blei. Te ha kane ka por kaba nga kwah ban ïakren bad phi ha kane ka por ïa iwei i kyntien ba uwei na ki scientist u ong kumne. How will someone understand the greatness of God if the person does not understand the complexity of the entire universe? Ha ngi ruh ka long kumta, ka jingkylli ka long, kumno ngin sngewthuh ïa ka jingkhraw jong u Nongbuh Nongthaw u Kynrad jong ngi lada ngim pat lah ban sngewthuh ban shai kdar ïa ka maïan Blei jong kane ka jingbuh jong u hangtei ha sahit bad hangne sla pyrthei. Ka maïan Blei kaba bun sien ka longbriew mynta ka kylli jingkylli. Ba bun sien ka jingstad ka mynta ka sdang ban buh ïa u dak jingkylli. Ka dei ka bynta kaba kongsan tam eh kiba ngi ha ngi ruh ngi ïakynduh man ka por. Ha kane ka sngi kaba dang shu dep nga kynmaw nga la ong ïa phi ba wat ïa ka longkur ka longjait kaba u longshuwa, U Blei Trai Kynrad u la sdang ban buh biang ha ngi hadien ba u la buh ïa u hynñiew sngi hynñiew trep. Wat kum ïa kata ka bynta ruh ka dang don ka jingkylli ba ka dei kaba bakla. Hynrei ngan ong ha phi kiei kiei baroh kiba wan na ka maïan Blei ki long kiba da buh ryntih bin pa bin biang pa biang. Khlem da bakla la ha ka longbriew ne ha ka mariang ne kat sha ba ngi phai. Kaba nga kwah ban buh ïa phi ha kane ka por hangne hapoh Raid Shabong ka long, phai sawdong ïa kane ka raid ka jong phi. Phin ïohi kaba nyngkong ïa ka maïan Blei kaba u la buh ïa phi ki kur ki jait ban long trai longtrai ha kine ki jaka. Bad hapdeng ka jingtuid jong ki um kiba thiang ha ki riat ki ram, u la buh ruh ïa ki jaka rep bad ïa ki lum ki wah kiba i thiang. Bad ha kajuh ka por ban bit ban biang kat kane kaei kaei baroh, u la buh pynbiang ruh ban teh song ïa ka da ka hok ka riti ka dustur. Bad ha ryngkat jong kata ban phuh ban phieng ruh ban bit ban biang ka dak ka shin ka kyrkhu ka kyrdoh jong U Trai Nongbuh Nongthaw na jrong ha tbian. Ka niam ka rukom ruh kane ka don ha kaba u la buh kyrpang, ha kaba u Lyngdoh u long u khlieh ban peit ban kdup ban ri ïa kane ka bynta. Lada ngim pat sngewthuh ïa ka maïan Blei kaba la ai ngi katne, dei na kata ka daw phin ïohi ha ki bynta jong katto katne ki shnong ha kine ki jaka ba ki la leh than ïa ka mariang. Da hapdeng ka jong ka jingthmu jong ka lai kynthei ban pynphuh pynphieng ban pynbit pynbiang biang ïa ka mariang, ban pynphong biang ïa ki khlaw kiba jyrngam khnang ba ka um bam ka um dih ka rep ka riang ka sboh ka sbur ha ka khyndew ka shyiap kan bit kan biang, khnang ban ïoh jai ïoh dohkha ban thung ban tep u khun u hajar. Hynrei dang don na pdeng jong ngi hi ba dang thmu ban pom synlen ïa ki dieng ki siej bad ban leh pyrshah ïa kata. Ba ka jingleh pyrshah ïa kata ka dei hi ka jingbym sngewthuh ïa ka maïan Blei kaba la buh ha ngi, ba u la ai ha ngi. Namar ba lada syndon lut ka pyrthei ka mariang, ka longbynriew hi ka la sdot, ka la swai pat. Na kata ka daw, ha kane ka por nga da kwah ban pynkynmaw ïa phi baroh ki khun ki hajar jong kane ka raid. Phai sha ka bynta kaba u Kynrad na jrong u la buh ïa ki kyrpang ïa phi hangne. Ba kita baroh khoit ki dei ki maïan Blei ki jong u. Ba la phi bat khop ïa kine ki bynta khlem bakla, naduh na ka kur, naduh ka ïing, naduh ka dorbar kur, ka dorbar ïing, ka dorbar kur, ka dorbar raid. Kynmaw kan ïaineh kan ïaisah ka hok ka jong phi ban ai pateng pateng ha ki khun ki ksiew jong kane ka Raid Shabong baroh kawei. Trai jong ka Raid Shabong, ryngkat ka jingkyrshan jong ki khun ki hajar jong ka raid, ki la lah ban pynsah pynneh ïa ka matti jong ki nongrim, ki longshuwa ki manshuwa, u ñi u kong jong ngi, ban sah pynneh ka nguh ka dem, ka niam ka rukom, ka tem ka put, ka shad ka kmen ha ka raid, ryngkat ka synshar khadar kaba don la bun pateng mynta ba kaba dang sah pynneh haduh mynta kumba ka long. Nga long uba don bok ban ïa ïoh ban ïa don bynta lem kum ha kane ka por. Kum u syiem ka hima kaba dang bat ïa la ka sad ka syndon, ka dang pynneh ïa la ka niam ka rukom, ryngkat ka nguh ka dem, ka kñia ka khriam, ka tem ka put, ka shad ka kmen, ba kane ka bynta jong ka hima kaba long ka kti kjat ha ka hima hi, ka long kawei na kiba kham khlaiñ ban pynsah, ban pynim ïa kaei kaba u barim u buh na ka bynta ki pateng kiba la dep, ki pateng kiba dang don bad ki pateng kiba dang sa wan ha ki sngi ba wan, ki jingim ka jong ngi ha ki sngi ki pateng ban wan, ki khun ki ksiew jong ngi ban im ban sah ki riti ki dustur kumba la buh u barim. Ka Raid Shabong ka long ba don bok ba ki longshuwa ki manshuwa ki jong ka ki long ki riewshemphang, ki riewstad, ba tip ïa kata ka nguh ka dem ha U Blei Trai Kynrad Nongthaw Nongbuh. Bad ki da ïakren hi imat khlem artatien bad U Blei Trai Kynrad Nongthaw Nongbuh, ba la ai ka hukum ïa ki ban seng ban buh ïa ka niam ka rukom, ka kñia ka khriam kaba ki dang pyndep haduh mynta man ka snem. Nga la long, la ïohi, la ïa sakhi lang ïa ka jingpyndep niam jong ki, bad nga i ka long shita kaba dei don Blei. Bad ngam artatien namar ba pynlong shibun ki jingtynjuh kiba la ïamad ha kine ki snem kiba la dep, la bun bun snem mynta. Hynrei ka burom jong ka raid ka sah ka neh kaba dei ka matti jong ki longshuwa manshuwa, lyngba ki khun trai, lyngba ki lai kynthei jong ka Raid Shabong kiba dang bat ïa ka haduh mynta. Ngam artatien namar ba kine kiei kiei baroh ki jingïakynduh, khamtam kum ha kane ka jingïathep ïa election sordar ma kaba la dep, kaba la shongshit shibun eh, kaba la teng teng, ka la pynsngew ïa ngi ba tip kumno kan long ïa ki riti ki dustur jong ka Raid Shabong lada don kano kano ka jingbakla na ka liang jong ki nongïakyrshan, ïa ki nongïaleh ha kane ka election. Hynrei u Kynrad hi um shym leh noh. Haba ki dang bat, ka Raid Shabong ka dang bat ïa ka niam ka rukom, u la ai ka jubab kaba shai ba u Hiren Singh Khongngai ba long hi u kyrtong ba la pynïeng ïa ki khun trai ryngkat ka jingkyrshan jong kiba bun kiba lang, ki khun ki hajan ka Raid Shabong, kiba sngewthuh ïa kata ka riti ka dustur kaba ka long ba donkam ban sah ban neh haduh mynta hapdeng shibun ki jingkylla kiba don sawdong jong ngi, la long nongjop. Bad kumta la pynsngew ha nga ba ka long ba donkam eh ba ngin nang ïai mynsiem ïa une u rangbah ba sa shisien ban bat biang ïa ka kam kumba la bat teng ha ki snem ba la dep, ha ki phew snem ba la dep, sa shisien ban bat biang ïa ka kam mynta pat da kaba kham sngewthuh kham bha shuh shuh na ka bynta ka burom bad ka jingkyrmen jong u khun hajar jong ka raid. Ngim artatien namar ba une u rangbah ba la bat ïa ka kam, ba la sngewthuh ïa ki jingeh, ba la mad hi ïa ki ruh da lade ha ki snem ba la dep, un mad pat mynta ïa ka bor sa shisien ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ka synshar khadar ryngkat te ki riti ki dustur kiba u dei ban pyndang pynbit na ka jingkyrshan lem ki khun ki hajar jong ka raid. Ngi martatien namar kata, ka jingstad ka jong u, ka jingshem ka jong u, ka jingïoh bat kam jong u ha ki snem ba dep, kan pynlong ïa u briew ba la mlien pa ïa ka kam, ba la mad ïa ka kam, u kham sngewthuh shibun eh. Bad nga kyrmen namar kata ba un pyndep hok ïa ki kam da ka jingïasngewthuh jingmut. Bad ki nongkitkam ha ki shnong, ki khun trai bad ki khun hajar, ban sngap lem ïa u duk u suk, ban sngap lem ïa u kup shiliang u sem shiliang, ban pynbeit ïa kino kino ki jingeh kiba don da ka jingïasngewthuh jingmut ryngkat ki dkhot jong ka komiti raid. Nga martatien ba ka jingstad ka jong u ban ïajan, ban ïadei, ban ïasngewthuh jingmut, ban ïoh ïa ka rai kaba shai kaba khuid na ka bynta ka Raid Shabong, kan wanrah ïa ka jingsuk, ka jingkyrmen bad ka jingshngaiñ ïa ki khun trai. Ba kita ki riti ki hok kiba buh ki longshuwa ki manshuwa, u barim ba stad, kin ïaineh mynta bad ki pateng ban wan khlem kut. Shisha kumba la ong i Syiem Laborious mynta ba ki aiñ ki bun kiba don, ba la ktah ïa ki hok ki jong ngi ha ka ri ka jong ngi, ha ki hima ka jong ngi, hynrei ka dei ka jing, nga shim hi ba ka dei pat ka jingkhlaiñ hi na ka liang ki trai ban pynsah pynneh, kaban long hi ka bor ka burom ïa kato ka shnong, ïa kato ka raid lane ïa kato ka hima. Namar kata nga martatien ba haba ki khun trai ki dang bat, ki dang ksoh, ki dang pyndep ïa ka nguh ka dem, ka niam ka rukom, kumba ki ju dep na ka por sha ka por, na ka snem sha ka snem, nga martatien ba ngin ym ïohi ïa ki jingeh, kin meng kyndat. Kata hi ki kam ki jingtrei ki jong ki kan meng kyndat ïa ki jingeh kiba la wan na ki aiñ kiba don sawdong jong ngi. Ngi kyrmen ba ki bor kiba pat ïa kiwei pat ki aiñ ba don ha ka ri jong ngi kin sngewthuh ïa ka kyrdan, ka burom bad ka hok ka jong ka Raid Shabong. Ba ki khun ki hajar ba bun hi ki ri ki sumar ïa ka bad ki dang pynneh pynsah haduh mynta. Kumta ka dei ka bor hi ruh, ka dei ka kamram hi ruh ka jong ka bor sorkar ne ba kiwei pat ki bor ba kin kyrshan ïa kata, ba kin ai bor lem ïa kata, bad ba kin nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki bor kiba peit ïa ka Raid Shabong ban sah ban neh ki mat ti ki jong barim. Nga kyrmen namar kata ba da ka jingstad ka jong u Sordar uba long u nongïalam, u khlieh jong ka raid, ngin ïohi ba katba nang mih ki sngi kan nang phuh nang phieng ka Raid Shabong. Ryngkat ki riti ki hok, ka niam ka rukom, ka tem ka put, ka shad ka kmen bad ka jingsynshar kaba khuid, kaban ai ka bha ka miat, ka suk ka saiñ, kaba ym don ka jingleh shiliang ïano ïano. To ngin kynmaw hapdeng ki jingïatynjuh, hapdeng ki jingïatynjuh, lada phi ai ki jingshakri kiba hok da ka jingstad, ka jingshemphang, da ka jingïatreilang, ngi kyrmen ba ki bym ïa don bynta lem bad phi ha kane ka por ruh, ha ki sngi ban wan kin sa ïohi ïa kata ka jingshisha ba ki khun trai ki trei hok ïa ka synshar khadar, kan ym don ka jingleh shiliang khmat, kan ym don ka jingleh beiñ ïa ki para nongshong shnong, ki para nongshong raid. Bad kumta kiba wan nabar ruh kin don ka jingshngaiñ bad kin ai ka jingkyrshan ïa ki khun trai kumba ki ai hi mynta. Bad nga kyrmen ba ki bym shym la don ai ha ki sngi ba la dep ruh, mynnin mynshisngi ruh kin wan phai pat ban kdup ki khun trai ha ka thapniang ka jong ki na ka bynta ka jingshong shngaiñ ha ka Raid Shabong. Kumta ngam don ei ban ai shibun, hynrei tang ki jingkyrmen, ki jingduwai ha U Blei Trai Kynrad, un theh kyrkhu kyrdoh ïa ka Raid Shabong. Un ai ba u Sordar un stad, un shemphang, un tip ri, un tip Blei, un tip ïa ka hok bad ban sumar ïa ka na ka bynta ka burom ka jong ka Raid Shabong. Ba un pyndon burom ïa lade, ïa la ka kur ka jait bad ïa ki khun trai, bad kumjuh ruh khamtam eh na ka bynta ki khun ki hajar ri jong ka Raid Shabong baroh. Ki rangbah shnong longtrai, mantrai jong ngi, kiba ngi la dep ban pynkup burom. Nga ai khublei ïa phi kyllum baroh ki longkmie, ki shnat kiba pher bapher, ki chairman jong ka election committee kaba la dep, kiba pher bapher, sngewbha lada nga don jingduna, ai lem ka kti kum ka jingpyndap. Nga ai khublei ïa ka shnong Rangthylliang kaba la leh sngewbha ban pynïoh bad ban leh ïa kane ka kam haduh katne. Ka burom ka leit sha ka shnong lane sha ka komiti shnong lane sha u rangbah shnong jong ka shnong Rangthylliang. Nga ai khublei uwei na ki rangbah jong ngi dei Bah D.O. Khongmalok, uba la khlad noh hapdeng ka jingbym poi pyrkhat. Ka jingkhublei nga ber ha phi ki longïing longsem, to shim da ka jingkoit jingkhiah bad to kynmaw lem ha kajuh ka por ban buh ka jingduwai na ka bynta jong i Bah D.O., namar dei uwei na kiwei u radbah ban pynkhlaiñ bad ban pynneh ïa ka riti dustur. Nga ai khublei kyllum ïa baroh ha kane ka por ban kren. Hynrei kaei kaba nga don ban kren ha phi, nga ïeng hangne kum u sordar ban ïada ïa phi bad ban pynneh pynkhlaiñ ïa ka riti ka dustur. Namar ba haba im ka riti dustur, im ka ri bad ka jaitbynriew. Thap kti baroh da ka jingkmen. Ma nga nga dei u nongkyrdan na bynta jong phi ki khun ki hajar hapoh jong ka raid. Da phi don ka jingeh, wan sha nga. Lada dei kito ki bym kyrshan ruh, wan ban ïatreilang na bynta ka burom ijot jong ka raid hi baroh kawei. Ka jingwanrah ka jing nga kwah ban ïohi ba ha ka por ka jingsynshar ma nga kan don ka suk ka saiñ, kan bit kan biang, ki khun ki hajar kiba ha ïing ha sem, khamtam ki long trai man trai. To long lem ma phi ki sipai ban ïada bad ban kyrshan ïa nga bad ha kajuh ka por, khnang ba ngan lah ban synshar khadar hapoh jong ka raid, ban kyrshan khadar ïa ka riti dustur bad ïa ka khyndew ka shyiap ha ryngkat ki long trai man trai. Tang ine ka ktien ba khyndiat, ngam don ei, khublei shibun.